kabangila ban ong hakum kani kesngi si benai mensua ti kom kawai lagi long keme ki badon hakani ka khan ngadap daga jings go khya ka bakrau ban ngapar nyang khrian sisinio iya ka khubor bala siat pet ya iba cheresh haying jongi hakmat ki khon jongi ha ka steps nya kani kala pen thang yanga ka long kemi ban ngegru om tang yanga ka long kemi henrai ya baro ki long kemi ki badon ha ka bri jong nyong trap bad hakani ka por ngayeng hakani ka jaka bangan pha ya ka khubos ngolem shaki bahayeng bahasam ka jong iba cherish thankiu na ka liang jongi ki long kemi jongani ka than ba jong ka brim nyautrem dasishangi dab ka jins ngo khya ka bakra balai ngong is ngo khya ka ngidab ka jins ngo khya ka bakra namar kum ka kemi Miss Notho ya ka do lesi habangila ngitib ka ay ka belajar ya iba cherish hawar jar khat prai lawan ya ka ban IT ya ka ban pendem ya ka ban saranda hakmat ka sarkar ngatharai lada amdai ka jingkro ka jingkjor jong ka long kemi lada amdai ka jingkro ka jingkjor jong ki khon ka ban penom ya ka dono dai ba thie ngat harai kan lok ba ye iben wan phan lesi lok jungi la yai khon ye i wan ni don kam ya phi ke yi kadi kan ni lesi ka kin ka ba pen ya ka dono jong ba che ba in wan ban IT henrai hakum kan ni ka por ngan not ban nong ko sarkar balai pipin bu kho ya ka men sim jong ka long kemi bakan babi ban khot ye i banwan ban IT happy tang ars nem tam ki ailat ye i ba in wan ban phai sakata ka jingkala ka babha tang ars nem tam ki ailat ye i ba kin indon bat ki khon bat ka nok bat ki khon hai yin balai pi wan ban kini jubo lesi kan long ke ai ka ba tham tam ha ka jingem ka jongki ki ba ma lada mangi kak ni ngi penpau ngi wan hakani ka jaka nama belai bangi snosi kawai bangi snosi kawai bangi penpau bangi yalong kawai namar bangi pensna ni ka yeng ka jong ibasi te lada mangi ki pai bangi snosi kat ni kat no tamle ki banai nang kata gadau ngadon hakani ka jaka ya ka ban ong bangi don ren lang bat pi ilok bat ki khon bat kumjo kini ki bahayen ki belum lang hakani ka jaka ni don rengkat lang bat ki bang ai men sim tat hadu baka sarkar kanda ai ya ka jin bisar ka ba khot ka ba hok ni ba cherish ha ki babun ki nong ken ken sakren ken sapin shaya phi ya ka ta ka jing dawa ka ba naki ken hon ba naki sai ba pher ki dawa ya kaba an ya kata ka suspension lani kata ka jing welcome sipor ya kita ki pulet ki ba wan ya kaba sim pet ya ka mensim ka jong iba cherish te nakaliang ka jonga ru na hagini ka por nagterpat ya ka sarkar bakan sngo bakan numle kelut bakan numlong mutlab hadu kan ni Sibna nilai ke sur jong kinong mawai kumno ba kiyai dawa kilale la ki benta ki ba pher ban pen ko ngo dan ban pen yo snow ya ka sorka bakan ai ya kata ka jing besar ba da ka ba suspension sipor ya kita ki pulet ki badon tri ka ban pen ya hinrai hadukat nanta nimyo ai nakaliang ka sorka Ganshu pentel mau ya pi hamen hakini kisngi ngapuli ya kapat kubor unong sanima ngai ikom no ikom fenela dinggo nong lat ipen pau bakum no baka sarkar asam ka suspension pori tu ki pulet asam ki bashim no ya kamen siam jadi samut ki kasi hanti hapo lampi kani ayu kenya ka sarkar me khadiaru la ka suspension sipori kini ki he
kulit kenang bagin yo ya kata ke jin bisar ka bakut ka basuba tenaga yang ka jonga ngamdan kentien ni sibun banganai kran henrai tanggani ka wai ka bangadon ya ka banong abangil ayo smo bangila tiap ya ka kubur be ba ceres ila keluar banlong untuk siang banwanra ya kata ke banwanra ya kata ke seng channel si kami ke jinekran bak sarkar hendeng yo I bak sarkar kamtre kabas ngau tenat pat ka kubur ka long bahadian ka jinyak ka jong iba ceres ila kelalong pemanuk siang jong ka jinyak teli jong ka jai benre hakaba ka jai benre kinawan kiseng bahalang bapher haki lama bapher kilawan kawai kaseng kalau kilami sakbat bani peni bak kajinya teli nama kis ngau bak don kam tang kajinya teli nama kajinya teli kalau kabor ka banjop kita ki bor jong jindom banjop kita ki bor mutlak jong sarkar kontang nas ngau badak kajinya ka jong iba ceres lawan ra ya kajinya teli haki seng bahalang bapher kadiken kaba nga nakaliang kalong kami kada sngongu ban kada sngow kemen te kublay